Phi donkam nongshon dur ne nongring dur ha ki jingkhawai jong phi, ne ki jingïakynduh sah kynmaw jong phi? Phone sha ngi, ngin pynleh ma ngi katkum ka jingkwah jong phi. Ka dor kaba bit, la ka dei mynsngi ne mynmiet. 8787324111. Ka seng Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF Northern Border Area, mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailar 2025, ka la ïoh ban pynskhem ïa ki nongïalam bad ki nongkitkam bathymmai jong ka seng ha Arphomer Circle, kaba la pynlong ha Dorbar Hall jong ka shnong Pahamawleiñ Arphomer ha Ri Bhoi District. Ha kane ka sngi la wan ban pynskhem ïa ki nongkitkam kiba thymmai da u President Rangbah kane ka seng u Bah Sadon K Blah, ha ka jingdon lang jong u Bah Barnabas Mani, uba dei u Vice President ka seng kmie, u Bah Hasting Lyngdoh, uba dei u President ka HNYF Northern Region, u Bah Alfred Malai, uba dei u General Secretary ka Northern Region, u Bah Pynkhraw Makri, President ka HNYF Western Ri Bhoi, u Bah Kmen Langrani, President HNYF Umrit Circle, u Bah Don Roikshar, uba dei u Advisor ka Nongpoh Circle, u Bah Kyrmun Sylliang, u Rangbah Shnong ka shnong Pahamawleiñ Arphomer, lem bad ki dkhot na ki circle bapher bapher kiba la wan poi ha kane ka sngi pynskhem. Ha kane ka sngi la pynskhem ïa u Bah Ajay Rani kum u President ka HNYF Pahamawleiñ Arphomer Circle, nangta u Bah Jean Star Syngkli kum u Vice President, u Bah Vincent Sylliang kum u General Secretary, lem bad ki 18 ngut kiwei pat ki nongkitkam bad ki dkhot. Ïa kane ka pisa 2000 ka long ba kin ban ïoh ban shna ïa ki seal jong ka jingdonkam jong ka. Shibun ki jingkynthoh ki mih mo. Ynda la don ha seng bhalang, namar ba bunsien ïa ki jingïaroh ngim da kham shim, ngi hap shim ïa ki jingkynthoh. Te ynda bad hateng hateng ngi lap ba ngan ong ïa ki seng, ngi lap ba ki khynnah jong ngi ruh kin da la don ha seng, ki la sngew heh, ki la sngew banang. Kim nang shuh ban burom ïa para member, kim nang ban burom shuh ïa ka bor pynïaid shnong, bor pynïaid thaw. Teng teng kim nang ban burom ïa ka bor aiñ ruh. Bad teng teng ïa la miet tang ban ïa ïeng ha ki surok ban ïa kamai da ki lynti bym dei. Te kum ka HNYF ngi ngim pynshlur ïa kum kita ki jait kam. Hynrei ngi pynshlur ïa phi ba phin don kata ka mynsiem ban shakri bad ka mynsiem jong ka jingïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ki nongrim ba ka HNYF ka ïeng ka long, ban shu batai lyngkot ka long ha ki lai bynta. Kawei ka long ba ngi dei ban nang ban burom ïa la ka khyndew ka shyiap. Te haba ngi ong ka khyndew ka shyiap ka mut ngi hap ïakren ïa u pud u sam. Ngi hap ban peit ïa ka jinglong jingman, ka jinglong wan leh trai khlieh mano ïa ka khyndew ka shyiap kaba dei hapoh pud u sam bad haduh ka shlur. Balei kum ka seng ngi ïa skhem ïa ka nongrim jong ka khyndew ka shyiap? Bad namar ba ngi sngewthuh ba kum ka jaitbynriew ngi don tang kane ka bynta hangne sha ka pyrthei, don tang ka khyndew ka shyiap kaba dei hok ka jong ngi. Namar ba lada phi peit ki nuksa baroh ba pat khang hangne ka jingtih ka ïong ka phi leit sha Jaintia Hills, phin lap bun ba ki pawiar ki pawihar kiba ïa wan shane ban ïa kjit ïa ka ngap ïa ka dud kaba mih napoh ka bri jong ngi. Hynrei ka la khang ka jingtih ka ïong ki dang don jaka to ban ïa phet. Hynrei ki paradoh ki parasnam jong ngi pat, lada don dewïong ruh kin hap sah hangne, lada don dewïong ruh kin hap sah hangne. Ka mut lada ngi duk ruh ngin hap sah hangne, lada ngi riewspah ruh ngin hap sah hangne. Ka mut palat na kane ka dei Khasi, la palat na ka bri Hynñiewtrep, ngim don jaka pat shawei kane ka pyrthei. Te kata ka daw ngi hap hi ban kum ki khynnah samla, kum ki samla rangbah, ngi hap hi ban sngewthuh ïa ka jingkordor khyndew ka shyiap. Bad ha kano kano ka khep ngim dei ban long kita ki agent lane ki dalar ban lilam ïa ka khyndew ka shyiap jong ka bri Hynñiewtrep. Te kaba ar ka nongrim jong ka seng ka dei ka ktien ka thylliej. Namar kawei ka jinglong kyrpang jong ka jaitbynriew, jong kano kano ka jaitbynriew, kawei ka jinglong kyrpang ka long ba ngi don ka ktien ka thylliej la jong kaba ngi nang ban kren, ba dei tang ma ngi hapoh ka pyrthei ba kawei ba kren ïa kane ka kyntien. Ka mut ngi hap ban nang ban burom ïa ka ktien ka thylliej. Te kaba lai ka nongrim jong ka seng ka long ba ngi hap ban phai dien sha ka mynnor. Namar ba mynta lada ngi ong phai dien sha ka mynnor ka mut kum ka seng ngi naduh mynshuwa ngi pynshlur, ngi ïaleh, ngi la ai shibun ki jingthoh ba ka jingdonkam ban pynneh ïa kine ki lai tylli maw siew ha kaba ïadei bad ka synshar trai ri jong ngi. Ka synshar trai ri jong ngi ka dei ka dorbar hima, ka dorbar raid, ka dorbar shnong, mynta ka mih sa ka dorbar kut. Te ka mut ngi kwah ba kan don ka jingpynskhem bad ka jingpynjanai ïa kum kita kiei kiei baroh khlem da kdar na la ka riti ka dustur. Ki nongïalam kiba btin lynti phi kin shym la hikai ba phin ïaid ka lynti kaba bakla. Hooid, ki don ki khep mo kumba ngi ong, haba ngi ïaleh thma na bynta ka daw ba ka jaitbynriew, teng teng ngi hap ban thom na ïing. Hynrei ym na bynta ka jingsniew, hynrei ngi thom na bynta ka jingbha. Te to long naduh mynta ka sngi ki samla rangbah jong kane ka 20 Circle, to long ki briew kiba shlur mynsiem, ym na bynta ban pynmih ïa ki jingsniew, ym ban pynmih na bynta kata ka jingmut nap sniew. Kumba la ong ïa rangbah shnong, ha ka ïing ka sem, ha ka shnong ka thaw, kumjuh ruh ha ka seng. Ngi ai jingmut, ngi btin lynti phi ba phin long ki seng bhalang, kumba la ong ïa i President, ba phin peit ïa ka saw ka seng kaba ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi mynta ka la shu tlot ha kiba bun ki liang. Ngim kwah ban mih, ong ka dang jar kata ki kmie seng bhalang, ngim kwah ban mih ba tang mar shu rung seng bhalang mo, la shim kabu da kata ka lynti kaba ong ba nga seng bhalang. Hynrei katba na shadien ngi la ong na ka lynti kaba buhrieh ngin leh ïa ka lynti kaba long jah burom ïa ka shnong ka thaw, ïa ka ri, khamtam na bynta ka district kajuh, kumjuh ruh na bynta ka ïing ka sem. Te ngam kwah ba ngin ïohi ha phi ki sipai ki jong ngi, ha phi ki samla ki jong ngi, ba ngin don kum kata. Naduh ki snem 1996, la seng ïa ka HNYF mo, kita ki longshuwa jong ngi ba dang don naduh mynta, nangta i Babu Sadon ruh. Ngim ju ïohi mo ba ka seng HNYF kan pynshlur bad pynjah burom. Hynrei ngi pynshlur bad ngi ai mynsiem ïa phi ba phin ïeit ïa ka ri bad jaitbynriew, ba phin leh ruh na bynta ka daw ba jong ki longdien ki mandien ki jong ngi bad kiba mynta. Khamtam kumba ngan shu ong ïa phi, ka jingwan kiba daba ka dei kaba la jyllei shisha. Hynrei haba phi leh ïa kano kano ka kam, haba phi check ïa ki, haba phi mo, phi hap ban pynphai, kumba nga ïohi ha kine ki sngi, ki don ki dkhot jong ngi mo, ha ka jingïalam jong i Bah Jinsta, nga ïohi ba ki don kita ki khar Bangla kiba ki la pynphai da ka burom. Te ngam kwah ban ïohi ba lada ngi check ïano ïano mo, ki non-tribal ne kino kino kiba ngi khot ki nongwei bad ki duwai. Kam mut ba haba ngi check ngin leh da lyndet da kumwei mo, kumba shu ong, nga ong ïa phi ba lada ngi ïoh ïa ka sipai ruh, ka mut ngi ong, oh, kine ki ngin pyllait noh. Kata ka dei ka lynti kaba bakla. Te balei ngi kwah ba ka 20 Circle kan trei kham bha, kan long ka nuksa, khamtam ba ka don ha border ka ba dong. Kan phin dei ma phi ki paia kiba khlaiñ duh na bynta ban pyni nuksa ruh ïa kiwei de kiba don hapoh pdeng Shillong. Te kane ka dei ka jingkyntu kynpham jong nga na bynta kine ki samla kiban sa shimti mo kum kita ki nongïalam jong kane ka 20 Circle. Te nga sngewbha ban ong ïa phi, nga dap da ka jingkyrmen, nga dap da ka jingkitbok kitrwiang ba ngi la lah la arsien lane laisien ngi la pyrshang kumno ba ngin ïoh ban pynskhem ïa kata ka circle jong ka 20, hynrei da ka long ba ka jingïalam stad ka jong U Blei bad ka jingtrei shitom lang jong phi baroh ki dkhot. Kumne ngi long bym mynta ka sngi ngi la ïohi, ngi la ïoh sha ban ïoh soh jong ka jingjop jong ngi ha kane ka shteng jong kane ka sngi. Te nga sngewbha ban ai khublei nyngkong eh ïa u President ba rangbah jong ngi, Bah Sadon P Blah, hapdeng jong ki jingbun kam, hapdeng jong ki jingbun kam ki jong ki, hynrei da ka mynsiem ba khia kum u nongïalam ba rangbah jong ngi, ki khlem la utai la ka jong ka por ka jong ki. Hynrei la ïa ka la ban ïa poi lang bad ngi ha kane ka sngi kaba mynta, ïa kaba ngi sa ïa ha kane ka sngi ïa kaba pynskhem ïa kine ki dkhot jong ngi kiba long kum ki sipai jong ka ri jong ka Bri u Hynñiewtrep. Te nga sngewbha ban ong nga ai khublei baroh kine ki member jong ngi. Mo, naduh ki circle bapher bapher la ban ong naduh Thma bad ter ter kumjuh, ngan ym jar kyrteng ïano ïano. Nga sngewbha ïa kaba phin don shisha ïa kata ka mynsiem kumno ban shakri ïa ki imlang sahlang. Ïa kata ka daw ki shim da ka por ïa lade ban pynlait por ha kane ka sngi ban ïalang ban shakri lang. Khamtam nga sngewbha ban ai ka burom kaba khraw tam. Khamtam ïa u rangbah shnong jong kane ka shnong, iba la ïadon lang bad ngi ha kane ka sngi, ba la ïasakhi lang bad ngi. Hooid sha lada ha ka por kaba bun kam jong ngi, hynrei la pynlait por ngi skhem ba kane ka jingpynlait por jong phi kum u rangbah shnong, la ai sha kata ka jingsngewtreilang bad ka jingshakri jong ngi da mynta ki imlang sahlang. Te shi kyntien ar kyntien shuwa ba ngan Aiti noh ïa u chairman, nga sngew ban ong ba nga dap da ka jingsngewkmen haduh katta katta ba nga sngew ban ong nga shim kabu kane ka por ba ngan kyntu kynpham ïa phi kum ka shipai jong ka Bri u Hynñiewtrep kiba don ha kane ka 22 circle. Ïa kaba kum hapoh kine ki sngi phi la ïohi ha sha ha ka jingkyrkhu jong kine ki mynder kiba wan. Mo khamtam ngi lei hangne ka lah ban ong noh ka lah ban leit noh hapoh border. Man ka sngi ngi ïohi da ka por sha ka por ka jingsiat ka jingkem ïa ki mynder. Bad ngi skhem kum ki khun samla jong ngi kiba don hangne hadien jong kane ka sngi lah ban ong lane shakhmat ba phin da shim shai kata ka jingkitkhlieh ïa kaba kumno phin lah shuh ïa kaban ïaleh katba lah kat ïai. Haba ïadei bad kita ki mynder ïa kaba wan ïaleh ban lah ban rung kyrthep ha kane ka ri ba ïeit ka jong ngi khamtam ka jingïatreilang phi. Nga sngew ban ong ba kyrpad ïa u rangbah shnong ruh ki don lang ba ngi kane ka por ba phin ïa ai lem ïa ka kti kamon ka kti kadiang ban ïatreilang lem bad kine ki khun ki samla jong ngi kum ki shipai jaitbynriew. Ba ki samla ruh phin ai lem ïa ka kti kamon ka kti kadiang jong u rangbah shnong ïa kaba phin ïatrei ryngkat ryngkat haba ïadei bad ka bha ka miat jong ka shnong ka thaw ka imlang ka sahlang bad baroh ryngkong ruh kumta. Ka seng ka dei ka trei ban sngewbha. Mo, ka dei shisien ba ngi long seng bha. Te nga ka sngew ka long ka kyrteng jong kata ka program don akor don burom. Seng bha. Dei na kata haba ngi rung ha kano kano ka seng bhalang ngi dei ban sngewthuh ruh ïa ka kyrteng jong ka seng bhalang. Dei na kata ba teng teng ngi rung ha ka seng bhalang teng teng ka jingim ka jinglong ka jong ngi kam ïahap dur wat ba ngi ong ïa ka seng bhalang. Kata ka dei ka nongrim. Te shisien ba ngi ong seng bhalang teng teng nga shah ai noh ka jingïasngewbha ïa pyrkhat. Ban ong seng bhalang ngi teng teng ngi dei ban long na ka nongrim na ïing la jong kaba khmat. Haduh ka jingkohnguh ïa ki kmie ki kpa, ïa ki bahaïing hasem, ka sneng ïa kano kano ka lynti kaba ngi leh bakla. Te kaba ar, ba ngi dei ban long ki briew kiba don ïa ka mynsiem babha ban ïatreilang ha ka imlang sahlang bad ha ka shnong ka thaw. Kata ka dei kaba ar. Te ynda ngi kita ki kam kiba ngi don ïa ka mynsiem ban trei na bynta ka ri jaitbynriew, ngi dei ban pyni nuksa babha. Dei ka nuksa babha jong phi ka pyntyngshaiñ ïa kiwei pat ba pynrung ha ka seng. Namar ka jinglong babha ka jong phi ka ai bor, ai mynsiem ïa ki briew kiba pat long kita kiba biang ba dap ha ka bor pyrkhat jong phi. Dei na kata ka daw ki seng bhalang ki dei ban long ha kane ka rukom kaba ai. Ngim dei ban long ki briew ba im khlem akor. Ngim dei ban long ki briew kiba dih bam langkar ha lynti sangkiew, nga dang kyrpad mynta. Namar lada ngi ong seng bhalang, ma ngi ngi dei ban pyni nuksa ïa ki. Kata ka dei ka kamram jong ki seng bhalang. Te dei na kata ka daw, na ka liang jong nga nga sngewkhia kum u rangbah shnong ba ki khun, ki briew, ki jaitbynriew jong ka ri Khasi jong ngi, kim dei ban im ha ka jingim langkar. Ngim dei ban im ha ka jing, ha ka ktien ki thylliej ki jong ngi ngim dei ban langkar. Lada phi ïeit jaitbynriew, te hikai lem ïa kiwei kiba pat don ha ka seng ka jong phi. Phi donkam projector ban pyni film, ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi? Phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 873196173.